Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Kum kadak ban Mynsiem bat Pynshlur ki Khynnah, ban Myhmyntdu jingkyrmen Iohlad Iohlad Kum ba yo Kiwei pat ki Khynnah, ka Jaintia Hills Development Society Jhds, kaba pyniaid ya ke Childline Kiwei not khandai pra, mynta ka sngi kala rakhe kyrpang ya ke Children's Day, na ka bynta ki Khynnah ki bawan na ka longiing baduk, bat ki Iohlad ban leit skul. Yakani ka prokram la pynlong ha ka Ophis Treikam ka Jhds, kabadon ha Lumbihsyntu, Mihmyntdu West Jaintia Hills District, ha ka jingiadon lang u director ka Jhds u Father Manbha Pakem, u coordinator Jong Kaseng u Ma Denis Kurkalang, bat ki nongtrei ka Childline. U director ke Jhds u Father Manbha Pakem haba jingkren ha kani kasngi ulakan tu ya ki Khynnah ban yaine ha ka jinglong babha bat ban ngop ha ki kam kai ka juk mynta ha ka juk por ula ong ru baki de ban tre shitom bat ko ngu sneng ya ki balasan khnang bakin long briu man briu la shai la shisngi la don ru ki jingele kai ba pher ya ki bala pyniaid da ki nong tre jong ka Childline jowai bat la pen kut da ka jingya bam jalang ha ka no phai sngi la don ka jing ot kek bat sam ya ki jing ai ngubha da ki blanket ya ka bala sam do director ka Jhds Father Manbha Pakem. Panglangi roh Mihmyntdu, Mynsiem Mihmyntdu, Kublai Shibun Mihmyntdu, Mihmyntdu Burong Mihmyntdu. Tôiจะสุนทรเมวกายกิขณะอไม่ใช่ขณะวันวิชนะเทนิพอร์กับปานเมจะสุนทรตุกคู่กระโดดอย่างนี้ขณะคิดว่าเมย์ไม่ยาเมบนบริยมคิมยอลัดจุไลสกูลเนดาวมยอลัดเดตเบยุปามยอมิสาบไลสกูลเรียนสูบไลสกูลอุทิศกอดอุทิศยูนิฟอร์มแต่เสียมสกูลมาคิวิเลยคิดว่าแม่ไลสกูลอีกนาดูนี้ดังตรงนี้คนเด็กdan dari itu di ya hi ketu kenimut teman kami nong nikmat yang itu diperahkan kiwam yo lat ulai skul kiwam yo ya kini kecil kumplay. Tina kalian ke office ini nak ke Childline office unju ke Childline ke Ranok yang ini po Germany awin ni ke sini kuai. Penkenannya di herukom bagian agak sini kurang lebih. And do next step
dem gitu jelek ke bi dabam jahi but ini for the still I so you ke kepada jingkren but jing kiwa kian no jing kiwa kian re kiwa dap dak jing maya na guntai pi kena